ya ro you try ngai khublai I ya pi uwei ka kerteng ka bathiang tamu Jesus Christ tu ka jingdor reng kat ka jong try kan long bat phi hagani ka sngi ka khubor bangan wan ra shapi hagani ka por ka long na ka shitiu Jacob ka lenong ka pasan kat khot ka bakhat riu ka lain ka bakhat du ki kantin ki ba ong kum ne ka jing kerpat minot ubahong kala shibun ngen ye pet ya kani ka benta ka jing kali ka long uei utau bahong namar ha ka shitish ki nong room ka lenong ka balai ka dekhot ka bashipho ka tin ka jong ublei ka ong dan ubahok om dan uei ru kat kum ka nek shitish ki nong room ni shem bakak tin ka jong ublei ka ong dan ubahok om dan uei ru haba pet ya kani ka shitish ki nong room I kumba dan shu uei ru ubahok hakani ka pertei but ngin ya pet ya ka benta ka baar u ka jubab ka long uei ubahok haba ka shitish ki nong room ka ong dan ubahok om dan uei ru ka benta ka baar pat ka khubor ka ba sngotan nat ka ba ngila pan shem na kaktin ka jong ublei ka long ba ubahok ulong uta ubriu ne ka briu bayaki pop jongki la sait da kasnam ka jong Jisu kani ka dei ka ei ka bangila pan shem na ka kitab Isaya ka lenong ka ba nengkong kat khot ka bakhat pra ka tin jong blai ka ong aleng in ya sait ni lembat nga ong utrai la ki pop jong phi ki la long ki basau hanyan kin sali kat kayor la ki la sau thu kin li kat unyu lang bron bat kumju ka shitish ki nong korin ka baning kong kalenong ka ban riu kat khot ka bakhat wei kak tin jong ublei ka ong bat don na phi ki baju long kum ki tan rei la sat ya phi han rei la pen khu ya phi han rei la pen ksan ya phi ha ka kerteng Jesus Christ uba utrai bat da umen sim ublei jongi ka benta ka bangi ya pe hang ni ka long ui Jacob u ong ba ka jing kerpat minot uba hok kala shibun kajing kali kalong uei utau bahok namar ka shitish ki nong room ka ong dan ubahok om dan uei ru ka benta ka baar ni shem ba ubahok ulong uta ubriu la ne ka briu baya ki pop jongki la sait la pen khu da kasna mu Jisu kalong ka ba shisha ka tin jong ublei ka ong ba dan ubahok namara ka wei pat ka benta ka ong ba baro ke la le pop pat ke la du le no ei ka buram jong ublei bat ka khubor ka bahapat kalong ni shemba uta ubriu ubapop uta ubriu ubom dan shu ka hok halade hendai ula banlong ubahok dei haba updiang ye ujisu pat kasnam ka jong ujisu kala ban pen khuj ya kita ki jing bom hok jong ubaro kasnam ka jong ujisu kala ban pen khuj ban pen ksan ye una kata kapom kat kum kaktin ka jong ublei ka bangila pule bat ka benta ka balai pat ngi shem haba ubahong ul kerpat ne uduai ublei uyo sngo bat upai ktin kasam basan pho kat khot ka bakhat san ka ong bat to khot kerpat ya nga ha ka sngi ka jing jenjar ngan pelai ya me demen pendan burom ya nga kani ka dei ka jing kular ka jong ublei ka bakat kum ka shithi u Jacob u ong utau bahop kajing kerpat minot ubahok kala shibun pada kasam basan pho kat khot ka bakhat san habauta ubahok la ne kata ka bahok ubriu la ne ka briu ubaya ki pop jong ki la sait la pen khu da kasnam ka jong Jisu ki la long kita ki khun ki jong ublei bat haba uta ubriu la ne ka briu ki bai ki pop jong ki la sait la pen khu da kasnam Jisu ki khot kerpat wada kasngi ka jing jenjar ublei kular ban pelaj bat ba ublei ukwa bai kita ki baula pelaj na ka jing jenjar kalong bakin pendon burom ye u bat ngiu shem ru aka shitiu Jacob hi kala nong pesan kat khot ka bakhat nyeu bat khat pra ka tin ka jong ublei ki thu shapang u Elias la neu Elijah bangi ong ka tin jong ublei ka ong u Elias ulalong ubriu ubia dei jinglong kumngi teula duai bahkan om hap slap de kam shem la hap slap ha kata ka khandeu lais nem bat henriu benai teula duai pat ka beneng kala ai ya uslam
Ane kadai ka nuksa bangila ban shem pakaktin ka jong blai ka ong Elias ulong ubia day jinglong kumngi ka bamud u Elias ulong ubriu ubahok ulong ubriu bia day ka jinglong kumngi ka bamud kumangi kita kibla pediang ya ujisu kibla pediang ya kasnam ka jong ujisu kabla penkuit kabla penkesan yang ngi ikaktin jong blai ka ong habau Elias ula duai bahkan om hap slap te kala long kumta pad haba ula duai pat ka beneng kala aya uslam kane kadai ai ka bangila ban shem na kaktin ka jong blai pad kajing kentu jong kalong na kabenta jong pi iway ki basngap lada pilap diang sisya ya ujisu kasnam ka jong ujisu kalapan kuit kalapan kesan ya pi tulong shulur ya kaban khot karpat ya ublay kanu kajing ya syam kajing im jong pi wada pa pi mad ikijing jing jenjar haba pi khot karpat ya ublay uyo sngow bad unjubab ikata kajing khot karpat jong pi bad lada don nap deng jong pi ki ba pi sngow thu ru ba pi pat syam lalong kita ki bahong pis ngau thu bak pidan shibun kata kajing kajing penrem dani ka pop ka penrem ya kajing im kajong pina ka por kajing khot akani ka por kalong pediang ya ujisu kasnam kajong ujisu kala ban pen khu ya pina ki pop jong pi baro bat kala ban pen kesan ya pi bat kasnam kajong ujisu ka pen Vietnam ya pi ba pinlong kita ki bahok bat ba pila ban khot karpat ya ublay hakabakum kanuno kajing ya syam jong pi ublay usngaw bat unsya ashkor bat unju bahab ikata kajing khot karpat lani kajing duway kajong pi do ublay unkar kulang bakani ka kubor mga wanra siya pi hakani ka por ngan penlong kajing duway ablay nga ay ngu yame hakani ka step na kabenta kaktin ka jome kabamila ay bangan wanra hakani ka kubor kan try ablay ka kubor step ko try ka bangiju sam ko try siya ki briu ki jome bat siya kita ki basngap ko try kani ka kubor ngai ngu ikaktin jome ka baong baka jing karpat minot ubahok kala sibun bat ngai ngu ablay bala penlong yang iki bahok dai da kasnam ka jong ujisu ka ba lasait lapan kuat yangi patrai jisu kaktin jome ka ong haba ubahok ukarpat ublay usya ashkor ngai ngu ko try namar kata kasnam ka jong ujisu ka penlong yangi ki bahok bat haba ngingi khot karpat ani ngingi duai mesngau bat mejubab ong kaktin jome ngai ngu na kabenta kani ka kubor ai be iway ki basngap ikani ka kubor kini yo ai kata ka jing shlur lada lapan kuat lapan kesan ya kira kasnam jome kini yo ai ka jing shlur ban khot karpat yame banduai hame hakabakum kanuno kajing syam kajing im jongki naba mimi kular ban paiktin balada donru kitu kibaki ngau thu baki dang dana kajing penrem ka pop kadang penrem kajing im jongki try ai bakin pediang e ujisu bat bakin yo ai kata kajing penkhui bak kajing penkesan bat kajing pen Vietnam bakin longki bahok bat bakin yo ai kata kajing shlur bakin duai bat bakin khot karpat yame naba me melakular ban paiktin ya kiru kumju ablay nga ai ngu yame hakane kastem hakakerteng kadang ujisu ngaduai amen.